Namar ngi lei ngim sngewthuh. Ngi peit ïa kane ka jingong ka jaitbynriew, ngi donkam ban kren. Haba ka District Council ka leit ban check ïa ki trading license, namar u khla jait u dei ban don ïa kata ka license ba u lah ban khaïi, lada um ïoh ïa kata um lah ban khaïi. Namar ka dei ka aiñ kaba ïada ïa ngi ha ka khaïi ka pateng. Te ba phi sha i bha, nga tharai phi ki longkmie phi dei ban ïakren bha ïa kane. To ki longkmie Khasi ong, sngewbha seh, nai leh kumne. Nai leh kam lok seh. Haba ki bor ki leit ban check, shu ithuh shi taïew la leit kam lok. Tang ba yn ïoh. Ka dei kaei kaei kaba ngi donkam ban kren. Shano ka mynsiem ïeit jaitbynriew? Ngi i ba ki kynthei ki longkmie ki long shisha ka jingkyrmen haba nga peit. Kiba sngewthuh bha ban kren ïa ka jingeh, kiba ai jingkyrshan ïa ka lynti kaba beit, hynrei ha kane ka bynta ngi donkam ban hikai. Em. Haba u dei u nongtrei, ong ba u nongtrei. Haba u dei u trai dukan, ong ba u trai dukan. Ong nga nga dei ka nongtrei, nga im ja nangne. To sngewsynei seh da don ban ai lad ïa une. Lah ban ong kumta. Hynrei ban shu kam tnga eh te, ban shu kam lok eh te, sngewbha phi. Dei ne ym dei ne? Para Khasi dei ju samla ki kmie ki kpa dei wad thani thana, dei wad jinglong, dei wad dei bniah. Une ba shu wan nangno bym tip kpa ba kumno ka